Habalapoi ke Diwali ke sor silong ro ke tabak lek de ke jing shai ba ke jing sawa jong ki bom Diwali wat ki kena kasiru ki sngotenat ban ya pen betai bom Diwali lang hakum ke ne kapor Henry mangi ki khasi ngi sudan gata ke jing sngotenat ba u betai u bom Diwali bat ya ke jing itenat jong ki ding ki batawa Henry ngim shem la tepat ke ke jing mot bapura jong ke Diwali bat kamut lane ka thau yano pen ban ngi she mu jalang ban thang ye ki bom Diwali hakum kini ki por tungin ya sngap kindet shapang ka kini ka Diwali bat ka thau yano kane ka jing rakhe lane ka jing le niam jong ki Hindu ha ka ba ngin sngap ye kane ka jing batai hadu bandakut khnang ba pin sngotu ban batai shapang ka Diwali ngi haban ya shapang ka khana jong uram bat ka sita Uram udah ukun siem bat udan yala ka tengah jong u ke bakerteng kasita. Bat kisyong kisa haka klau ke bakerteng dandaka ya ka bakane kalaja haka por bala penrengkang par ya ki syakane ka klau bat kilasa hangne khat sausnem. Bat hakane ka klau kisyong kisa lang bat laong udan ru uwe para jongki u bakerteng u Lakshman. Bat hakane ka klau ki yeshong ya sa baro laingun tangba hakane ka klau la don ru wei ukun jak suit uba lang hakane ka klau une uksuit ukerteng u Ravana udan ar pautli ki kti bat shi pautli ki kli bat haba u Ravana u yoi ya ka sita ula yapmat bat ula itenat ya ka bat ula kwa ban ya sa sabat ka sita kumta hakawei ka sngi ula perkhat kumno ban le ban yo ya ka ulak syukit nam no ya ka sita ba ulara ya ka syapo ka daulen nong ka bakerteng ka lanka uram lembat ulakshman hadin ba kilawan kila syam ba ka sita kam dan syu kilawat kat no ru kim syam la syam syu ya ka uram ulas ngosi ulakshman ru kumju bat ha kata kapor bon benai kilawat kim syam la syam ha ka bakhadu kila lej ban pan jinyarap no na u Hanuman ubadai usim jong ki syri ban pan jing yarap kumno ban le u Hanuman ru ula kular ban yarap ya uram bat ban pha ru pat ya ki wei ki syri jong ka klau ban ya wat lem ya ka sita kumta ki syri kila ya wat ka leng ka klau jong ka perthai ha ka bakhat du ki syri kila lap ya ka wei ka daulen nong ka bakerteng ka lanka bat dai hang ne ki lap balaset ya ka sita ha pedeng ka jingdom haka jaka kabadum bat kishri aba kilalap kilawan banyatu sya uram rengkat sya Hanuman bakata kadai ke jaka kaba bhaban poi syaki kumta daga jinyarap lem jong kishri rengkat Hanuman ban shna ye ka jingking uram ulayo ban lek sya ka daulenong lanka haka ba dai hangne kala ja ka jinyele apdeng uram Lakshman Hanuman bat une uksuit Ravana haba ula puai haka daulen nong uram bat Lakshman bat Hanuman kila pen kre ban yale ya kathma yu uta uksuit bat haka ta kathma kalane shipausni haka jingele haka bakhadu uram ulayo ban siat ya uksuit Ravana daki knam jong ka renti jong u na ki benta jong ka syadam bat une uksuit ula kelon yap haju Hadien ka jingkelon yap no uksud Ravana uram ula pelat im ya ka sita na kata ka kamra ka badum ka balaset ya ka bat uram ula rai pat ban lek pai no syalaka hima rengkat ka sita bat Lakshman hadin khat saus nem bakila jengai no na ka hima kumta uram ulawan pai pat syalaka jong ka hima sya ka jaka ka bakisa ka bakerteng ka Ayodhya bat shwa ban wan laang baki pajba kilaya thang ye ka syarak halaki jongki jingkhang yit baki lentish nong kum kadak ka jing pidang buram ye uram bat ka sita bakila job ye suat jong ka jingdom bat kalawan pat ka jing syai kum ta parlok ka jing rakhe ye ka Diwali kadai ka buram ye uram bat ka sita ha ka bakila job no ye ka jingdom jong suat Ravana ban ban ai pat daga jing syai haka jaka jonga jingdom namar bakila laj no naga kamra ka badum bat kilawan pat syaga jing syai kumta habala poi ke Diwali laang bagi ya thang ye ki bom itu itau
ban pen pernai haki jaka ki baper lah hasnong hatau lah ki surak ilanti senkin ki Hindu ki jule ya kene ke jingle niam kum kadak ke jing buram ya uram berkasita tang ba om dai pat tang ki Hindu ki barakhe ya kene ke Diwali idon ru saki Sikh berki Jains ki barakhe ya kene ke Diwali tang ba halaka jong ga jingja ka Diwali ka bakile ka Diwali jong ke Hindu ka dei ka bapidyang sungobhai ya ka jingwan phai uram berkasita syapo Ayodhya hadin bakila job yok sui Ravana nang tapan ka Diwali jong ki Jains ka dei ka bapendon buram ya ulat Mahavir bat ka Diwali jong ki Sikh ka dei ka bapendon buram ya guru ubala light na ka jaka ka bala set ya kini lightly kiniam lane ki jaban riu ki pendan kam lane ki rakhe pendan buram ya ka Diwali kum ka sngi ka bakarpang jong ki halaka jong ga jingsham bat ka khana ka bakitan ya parlok kene kalong ga jing batai lingkat kamut ayu lane ka kata ka Diwali hang ne la chu batai lingkat khindiat kuble shibon